Kubor nagaslem jong udongsan Hima. UMLE kasoyong constituency, uba Samlin Malngiang, ulayo banpli yakayeng agan wadi center, hakasnong maulayngon, kabalamang pisa nakaskim NRAGS, kabalalong mantakasngi kakhatway tarik ubanay no pra arhajar arpaway. Hagajingadon lang uba Sherbor Maulong, ubaday UMDC kasoyong constituency, bat urang basnong. Hagajuk kasngi uba Samlin ulayo banot di ukik, dia kajing dapsis nem kenti ka village organization, jong kasnong maulayngon, kabalathaw da kisip hoteli ki SHG. Presiden Sekhaban Kementerian Ukik, ya IMU. Happy Hagani kasngi uba Samlin ulayo ban pleru, ya kayeng dorbar senong maulayngon, kabalamang pisa na ka MLA scheme. Kesnong kaba hadian ke lockdown kaba aslam ba ngim judan ke program gum kini cementa kelalong ke jingkermen nam ta kesnong kamtam kinong sang snong hakani kesnong mau laingon te hakani kesmi ke Dyngkhong do ginawan kini video sanga banyakot yakani keski bangan wan kerpang nagam ta jongki bat hagju por nagaleng kesnong kilapan baik bangin yo ban please ndon ya ke yeng darbahor ke bala aling ba ke MLA scheme SRWP na ke scheme arhajar khat khandai arpau jekum ta ngilayo ban pli ya ke yeng darbar ke ba itanan bat ke ba he bat ke ba keloj ya ke ba kesnong kla trei ba hadu kata kata ngaso ban ai kuble ya ke darbar snong apo jingalam rang ba snong bat ro bat kit khot committee snong hane ke por ngaso kumen sibone hadian mengilayo ban pli yang dorbar hor iyo ban pli sebagai yang ICDS akan wadi sentar hak di kesnong mau laingon tikane ro ladai kesngi ke bansa jingkan mau hapo kesnong mau laingon bangin yo ban pli arteli ke jingdon kam ke badon kam tam hapo kesnong bat hak juga poru iyo ban ye don ringkan ban pelong ye ke program kumbakanong menta ke jing ipu ke jing iping kadai ke jing pen kre bakar pang jong ka VO kepala pelut por nam ta ni kasni nasko ban ai kuplai karpang ya ka VO hang ne po mau laingon ka bakila trai Shitom kumba long menta ban ngasno banong ba ka Jingtrei Shitom jo pi ki Longkmie kan long sha ka jing rat Dyngkhong ya ta ka Jingduk ka jingkardo ha ka ka snong jongi te kane kasni ka jingdap chisnam jong VO ngasno banong baka day ka kam ka ba crowd tam haba po tang system ka yosno ka report baki ai manne ka jinglot ka jingmi ngai igla pon ba bat konta kum unong mi kman ngayo i baka e ka office nagaleng ka sarkar kala pensat hakine ki ofsa jongi ki fear ofsa jongi ki bale trai Shitom ngasno ban ai kuplay ki ba trai mat bat museum kalong ka kam kum ni kum bakalong damdai na pi kanong pois ni shuno te kane ka jing thumo jongi ban form ni ki self help groups ban form ni ka VO kalong ba kumno ban pan khan susu ya kalat kamai keji leng ba ka ni ka group
nam tak Longkmie ke jongi tekum ta nakalang ka sarkar nado ka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya ka karsan bat ba ya kani kumno ban klan ya kata ka yok ka kot kata kamai ka ji haki yang kisam ke jongi bat haki ni sab ham krop la jet karpang bai tik tang ya ki Jingtrei mdon weiru lokpa banlong membar hakani namala aibor karpang ya ki Longkmie ki jongi ki ban wara ya ka jingla ha ka snong ka thau bat ha ki dong paper te hakani reski na kumu MLA apa pilih ai kini ki jingtho bat ki jing dawa danga ki memorandum pilih ai hang ne ka long ba pi dawa ka tiar na ka benta ka office to review te habi dei bakane nagalang jonga ngasno ban su Ïarap so hai pi da donation sa tiet Hima pi te ka ai ka baduna bat ka ai ka ba tam sepen bet ma pi te bai dei kini ki code tre kam ka kum ka computer nam ta ka video ya ka ne ngan bo jumut jung pakhan kumno ban ai ya ka ne nam ta jong pi ngan penyo ya ka ne bat ka ba lai pi ai hang ne na kam ta ban ai ka fencing jong ka school bat ka ying dor bar hor te ka ne na sabu da ka MLA scheme te habai dei bat ka ne jaka thangyon ngasu la don ngam patio ban sek ngasu la penrung na em hani ka scheme ka badai arpuar te ngan sapet mangai ka ne te ka ne kalau ka ba khmat e kam tam ka jaka thangyon namar ka ni ka mau nai ngot kalong ka sentar ba jong ka dong ding ye hi sine bro kowe te kum ta ngi don kam ya ka ne ka benta khnang ba ka ne ka dong ba ka ne ka sinong jongi ka nong ka ba khoi ka ba suba te kum ta da ka jini tre rengkat ka VO bat ka dorba sinong bat unong mi kman kamun ngendat Dyngkhong ya kata ka cengko ki jing suba kan don hani ka sinong jongi ngendat Dyngkhong ya ka Jingduk bat ka jingkardu lengba ka ni ka tunat ka bangi tre kam menta te hane ka sni ngasko ban panpau supi ba kum unong mi kman ka don ni sa ka jing e ba crown ka ne ka sentar ba i mata ka hang ne ngila pan kre sa chai sa yo no ban pli ba ka kan wan no hane ka sinong ka balamang karpang mo ma ar krori en ba ka ne ka surok ba ka ba i ka long sa mau jen put ya ka lek ka wan tang ya ki officer ki bawan kam tam ki nong song snong ki bai kan do ha ka pang ka Shitom ki la ot ha ka ne surok te na kaliang jonga kum MLA ngala da bi kren itu company ka ban sedang do ene kam bat menta kila dabbu ya ka setting plan hang teng po laj artet bat ka machine rong i kila poi kum balai teli ki ban teliat ya ki mau bat ru ban set ya ka rong te kum ta nasgo banong ya shalang bakani ka skim ro ka nya no wet ha ka de bunai baningkong bakani surok kan sia no sachat te kum ta pat ba be barbor na judan rengkat bat pi kum unong mi kman kum ba liang men ne UMLA kham he de ban ket he ya ka ai ka bangala ban ket nam ta jong pi pat ba ngin ye tre rengkat rengkat ban ai ta ka ba ka pi pat ba pi kwa te kum ta ka jing don rengkat ka jing tre lang kan nong ka bor ka ba khmat e te ka ne ka sngi ka ba menta kan dai ka sngi jong ka jing sa jing kan mau ya ka ne ka snong mau lai gut tungi ha ka ba kum UMLA tang ga yung darbar ki tiar pan sawas nong ro hang ne kila biang mor masnong batro ki tiar snong kum kisuki ki wero ngila dang le bat ke badang sa menta kidang don sikiwe ban kini ki balabu hang ne ya kini ro ngan pet lada ka por dang sa ngan pedeblot ya kini hapo kan ka tem ka menta lingba kan ka ICDS dan dei jing mentoy ki babun kunret jong kan ka dong than ha be dei bersana usuji bakui hui pada jangan kam jeng kelung. Naliang jonga ngan duai ke kuwer do makatang ya seberang. Habidu ni KCDS. Bersibenta pada nasul ai kublai. Happy birthday yaka Match seberang Village Organization Kabadan Sport League SSG Peluang Group ban rakhi agreski onta nagaliang jonga ko ba play kandu kum tu Longkmie ka tu nangot ban yasem ban menta ada kare memorandum ya kai ka bangala anle kum ban dusi
ya kai ke bangam lah ngan pesat lang sau kamli ba unbudin nang beteng na banta Jingtrei jong senong molengot. Pak jadi NDC penyerap Samlin di present